Ka jingpule na ka shithi u Paulus po kucha ki Kristan ha Philippi kalanong ka baal ka dukhat san hadu khatway. Ka akor le jong phi ka deben long kum ka jong u Chris. La uladan ka jinglong Blei shem da ang nu than e ban pen i ba u yaringkat bat u Blei. Pen ban ula pen suda yalade da ka bashim ya ka jinglong raw balakha ha ka durbriu. Ula pau kum u briu pat kum ta ula pendret yalade da ka bakomu hadu ka jingyam. Ka jingyam halor ka dinghna ken. Nakani ka daw u Blei ula kentiu ya u bat ula ai ha u ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro. Kumta ha ka kerteng u Jisu ka khosiu baro kan dem krum ka jong ki ba hapneng ka jong ki ba ha ka kendo ban ka jong ki ba ha po ka kendo ban man uthelli untla na ka benta ka purom u Blei upa. Bau Jisu Christ u long u kenran. Ka ktien jong u try. Ka sam shispa khat lai gar khad i wei hadu pran. Alleluia. Do yaro phi ko shakri u try. Do yaro ya ka kerteng u try. Kan long ka bala kirkhu ka kerteng u try. Nadu menda bat shi junong. Nadu pami ka sni hadu ba ka sep. Pen yaro ya ka kerteng u try. U try u long hakli hijat ben riu baro. Kaburam jong u kapalat ya kibneng. U ei u bakum u try u Blei jungi. U basyong het hajrong Henry u dem ban kmi ya kibneng bat ka kendo shapo. U ra ya kibakirdo na ka kendo. Bat u kentiu ya ki badok na ka tlinyon ban pensyong yaki bat ki khun sim u pa jong u. Ka gospel kat kum u Matthew bu khut lendong ka baningkong ka dukhat khatra hadu ar fulai. Ka jingkha ya u Jisu Christ ka long kumne. Ka mi jong u ka Maria ka layate ktien bad u Joseph Henry shwa bakin ye boy la shemba ka la punda u mitsim bu khut. Kumta u Joseph u tanga jong ka ba u long u bahong pat kwa ban that rong ya ka ulamut ban pelai no ya ka jar jar. Henry kat ba udang perkhat shapang gani u angel u try na pau ha u ha kajing ho sniu pat u laong. Ko Joseph ku khun u daben wat khau e ban shim nga ya ka Maria na ba ita iba kala seng ilong na u minsim bu khun kan kha u khun bat phin khot kerteng Jisu ya u na mar u pen em yela ki pai na ki pop jongki. Kani baro karaja ba un pendep ya ka ba u try ulala krenda unong yesu lupa. Ka theisuti kan sapun khun pat kan sakha ya u khun pat ansa khot yu u Emmanuel ka ba mun u Blei udan badni. Ka gospel jong u try.